Ka Hills Farmers Union Central Body hapok ke jingilam jongba Commander Shangpliang beri Presiden ringkat kinkot kilalej banhiar jurip yaki babun teli kisnong jongka Southwest Ka Hills banyak kenduk markhamat yaki nong rep jongka ni kedong kathan hadin ke jingot jingnam ke nong rep halor ke jingyap klam kisnyang kebelane mental akumba lain isau benai. Hagani kesi ke Seng Hills Farmer Union kelayok ban sedang ya ke jingjurip na kathan siliang kata nadu nong beri nong dom mau thong mau sep rang blang ter shadu dolun bat hagajing jurep kinong rep kilapan pau ya gajing do nong ka bakrau namar kajing yap klam jogi snyang namar bon kinong rep kani ka dong kathan ki im bat pha school yala ki khon kiti lingba ka kam di snyang ba Commander Shangpliang haba kren skilat ptai kbor ulong ba seng ringkat kajing trelang bagi ramba snong kala persang banlum yaki kreteng jong barok kinong rep kibala yap snyang homtang ha district Henry ha gejala borok kawai khanang balit ra hakmat ka sarkar ng bantawan pan yang bailut kesan ulong ru baga seng ka dan gejing suba ka bajur bagi dei kisnyang ki banabar bawan ra jingpang syapok gejala kumbangi juya tip hi nakaliang jong office ba nakaliang ki bapet ya ko kia jong ki merat ki mereng ki ong bet ha kan ikerkom bangi dei ban ni dei ban register kisnyang jongi ban register kisnyang jongi bat nalor kata kalau bangi dei ruban ni dei ruban ni dei ban register ban kong bat ko long ban ai dawai inject yada kata kadai ka jing betha jongki tenrei nakaliang jongi lase hak bedai bat kisnyang ngim semlala ban le kan ka benta ke bamut ban register kisnyang na ka benta ban claim ya ka insurance lada kisnyang jongi kiap tenrei benak dan jongi ngi claim la ban le kata ngim la ban lem ngi claim le ya kata bat ka ru ngim la ban ngim le ru ya kata ka ban ong ngin da ai inject kisnyang banyada na ka jing pang jong kisnyang tenrei na kilayap kisnyang pade ni lakhot la don ki balawan hapo kene kasinong jungi ban inject ita kisnyang dai kai ka jing ka jubab bat kai ka bami na kita kinong sumar lese ki doktor merak ki ong bet ba namar ba ka jing bom la jongi ban inject tikna ya kisnyang man la kapor nakaliang jungi kum kaseng kinong rep hapo kasyatri jong ka Hill Farmer Union ringkat bat ka Central Body bat kumjuru ka Southwest Kasil District alin ba wilayo ikli ka jing ujor na kinongri jingri baki snyang kilayap klam tenak leng jungi kum kaseng menta kasni ngilawan jurep keleng kisnong jung ne ka thain Southwest Kasil District bat hakani ka jing ia kenduk jungi kia kinorep kila penpau ba kalalong ka jing du nong ka bakrau namar baki babun kisnyang kilayap tenak leng jungi kum kaseng menta kasni ngila persyang ya kaban lum kerteng angkat ke jingnya terilang rang basnong nila rai ban lum kerteng ya paro jong ini ki nong rep ki bala yap snyang nong ri jingri kani kalau namenta ka state borok kawai marna kren presiden juga state hi borok kawai te ni la ya terilang ru angkat bat kirang basnong la kalong Southwest la ne sikinong nugi benta bangin lum kerteng bat bangin lira akmat ka sarkar na kamta ban pan ya kejingirap compensation kani ke compensation hagwai kaliang kalong justify namenta jungi namar ba hadin bangila dawa na ka sarkar ba kadai ban bu ya ka jaka ban examine ya ni kisniang hangtai habordar namar bangi sir ba hawan lami kisniang kam ketes kemut kiwan ra jipang dan ri ka sarkar ka sngap man ka klem menteri kam ini kejing dawa ban bu ya kini ki jaka tes te ngidon ka jing suba ka bajur ba kadai hiro ba kidai kisniang ke banambar ke bawan ra klam sya ka jela ke jongi te nak kata kadau ngi long kalong ke ba long justify yang ngi bangin dawa ke ba luksan nak sarkar but nak leng jongi kum kaseng banjur biang ro ba nadu kini kisingi ki banwan ke di banbu no ya ka jaka ban tes kiseng ke banabar ke bawan sini ke jela ke jongi nalor kata ki ban biang no ro ya ki injection nam ta kini siang katuk ni ki badang im bakin lej ban inject bat hakujuk kapor ni dawa ya kasarkar baka di kembiang ya ki injection nang tay ki nong tray lada kembiang ki nong tray ni kentu ya kasarkar bakan bu ya kini ki kena ya ki ba la sibu benta ki kena ba pas class 12 science lane BSc ni ngek scam kila ban ai injection tikin khot ya ki jingarap naki bakin ai inject sha ya ka ba hakapor bakha nang bagan laj jing ka klam bat kan ya da hakapor bakawan kum gede klam de
nak leng jungi kum kaseng hi ingin scam bagi non kecing syania ka sarkar bahkan ai kecing yarap ia ke bangingin sasomit nama ringi yoi bagi don kitu ki barjela ki ba lasya telep haki krem doyong ro sekti ijen tiang iki ai kecing yarap nata dang shen ro i bahaba ki don ki kali na asam ki basya kawama ki runar ke tur ka ai kecing yarap ikat no lay yang ikum ki trai muluk yang ini lagi nongrep ngi scam ba ka sarkar kan ai kecing yarap te ngakwa ban pentip ro sarkar mentakas ni ba kini kecing angnut je ka sarkar syaka 10 billion US dollar hau 2028 kala minus no nama dia kapisa ke badon hakane ka yakane ka yok ka kot la tep no lang ba ka jing yap jing kisnyang te kum tahap ban tau ikilat gelenti kum no ban ai yakane ka jing yarap syakini nong rap syakini nong bla nang ba ka yok ka kot ya ka ba ka sarkar ka thau kan long ka job bat kum bangala ong ba nakling jingi hit kaseng lada kinong rap kidu nong hakane karukom da kabayap sniang lane kimyo ikijing bela ingim don kejing sukmen lada ka sarkar ka poi sya ketika 10 billion US dollar kumta ka di benwan ra ki polisi lengba ka rap karyang ka polisi lengba ka rijingri ka polisi lengba ki kambla kenang bangin la ban kamai kaji bangin kot sya ketika thong ya ka ka sarkar ka bu baka yo ka kot kejongi ka di ban poi 10 billion US dollar ha 2028